Sangut kit khot jong kawai ka long ying. Lalap bakila sya penyap haka ying sa jongki. Kabakan thop ru ya ka khna ka badang arsnam. Haka shrong ke Frajpur ha Uttar Pradesh ka bahap ha Prayagraj district laong ki pulit. Kini ki met yap ki bakan thop ya ubriu langut ki kan the berkawai ka khna badang arsnam. Lalap na ka phalau ying jongki mat ya ka ying sa jongki ru lawyang ding hadin ka jing sya penyap jongki. Ki pulit kila suba bakila syak penyap dah kitiar ki banep. Kini kila not, kidai ki belatip kerteng kum Uraj Kumar san pausan senam, ke Kuzum Devi san pausnam, ke Manisha Kumari ar pausan senam, ke Savita lai pausnam, bat ke Minakshi arsnam. Ya kini ke jingca, lalap dah ki nongshong shnong haka bakila yu i, ya ke jing kamding na kate ka yingsa jongki, bat kila pentip no syaki pulit. Ki pulit hadin bakila yu jingtip syapangkani, Mar kila let syate ke jaka bat kila ra ya ka medyap jongki ni kila not ban let postmortem. Klem ke jingtip ki bahing jongki laong ki nong shnong kani ke shnong. Hadin katu kat nepor balawan poi ki bahing jongki ni kila not. Kila syam ba ya ka medyap la dep ra ban let postmortem bat kila keno ya ki pulit bakila buri na ki namar bakim syam up haduk bakin dawan poi maki. U Amrat Lal Yadav ubadai ukinyi jong kawai na pedeng kini kilanat ulay thu bakim so thu ke ke balaja namar baki briu bayo iya kane kilaya thu baka kiau jong ka khun jong u kadang im hakata kapor henry ki pulit pan kila rakno ya kamet klem da pentip ya ki bahaying ki pulit kilaya thu bakila rakno klo ya kamet yap jongki namar baka yingsa jongki kala kamding ki pulit haduk menta kimpat tip ya ki runar ki balik ya kane kakam mat kidang tokit banyak kenang banyo kemno ya ki badon keti.